Kani ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phiri Mary Nongkanti walang. Kimar ki bakongsan jong ka khubor mata ka stem. Ka sarkar Meghalaya ka lapanjan surteng ya ki kendon jong ka jingkhang dam ni ka lockdown ha ka jela like no ha nongba Shillong bat ki than ki bahap hamilim block. Kami zauram kalaban amting ko mau siang ha ka yok ka kot namar jong ka COVID-19 ong menteri rang ba kami zauram uzoram thanga. But ka result jong ka examen secondary school leaving certificate SSLC kalaban mi ha unai jiliw ong menteri ka tanat puliw puthi ka sarkar Meghalaya uba lakmen rumboy. Ki khubor ki babnia. Ha Meghalaya la dep phat test COVID-19 ya shis pa khandai hot ki briw tat hadu menta bat shi hajar wa na pedeng jungki la shem ba kalong negative ni klem yo khanyang jingpang. Dang sa khandai phangyo tuli ki test ki ba empat yo jingtim. Ka jingdan jing ki briu ki bala yo khanyang jingpang ka rang long hi tang khat oi ngot ha Meghalaya khat ar bat u doktor u bala khlat no. U menteri rang ba ka Meghalaya konrat ki sang ma menen ka si ula pentim ba khandai na ka sispa ni ki test ki bala dab ki long negative bat sashi tayong nang ni shakhman ka long ka ba kongsan bhaban sngothu ya ka long ka man jong ka COVID-19 ha Meghalaya. U konrat ke sang mauong ba ka jingwan jong ka khlam ha Meghalaya ka long ha ka por bampoi berkhan bar ka jela ka dan hapdeng ka jingi ka bakraw ha ka bala haban pensa kerpang la ka jong ya kumbah nriu hajar ars pa ngut ki briu ki balai kendo pateng ber unong pang ubaning kong u menteri rang ba upen pau ka jingkermen ba ka jingmi jong ki test tat hadu menta ka long ka ba idon jingkermen. Hakamai bar ka khubor Chief Secretary ka Jelaw MS Rao lapan mi ya ka jingpen bena hakabala penjen surteng ya ka jingkhang dam ni ka lockdown naduk menta ka sngi da ka basya hidukan ki badie ki marbam ki badan kamtam bat ki wei pat ki la jingshakri ban sedang no kentup ya ki nong trei kam na jong kum ki nong shna elektrik nong shna ki mystery ding ki dukan maramot kali bat ki dukan hardware. Hendai ulo ong ba kanong ba Shillong ki jela ba markhap ki bahap ha million block jong ka East Khasi Hills District kin amngat ha kani ka jingpen jensur. U menteri rang ba ka Mizoram uzoram thangau ong ba ka jela kat hiar ha ka yok ka kot namar jong ka khlam COVID-19 nada ka jela ka penankam janai ya ka jingker khu bala pendap lepa da ka mai mariang. Haka wini ki video message u menteri rang ba ong ba ka sarkar jela ki seng bhalang ba ki balang kristan ki trailang ha ka jinge khun persya ya ka jinge COVID-19 ki pai ba ki ladap no senyang jan san klur tingka tat hadu menta shaka Chief Minister's Relief Fund CMRF ulai thoru ba la kersan pisa palat chis pa klur tingka shaka tanat jong ka kot ka khia ban penan kam ha ka jingte lakam yo khnyang jingpang corona. Ka sarkar kala ai point san klur tingka shi ki jaka sumar briu ki seng bhalang ba ki dorbar shnong banyarap lemi ki briu ki bana barjela ki basakut ha Mizoram namar jong ka jing pakhang ha kalet kawan nalor kata la ai iwei point san riu klur tingka sha ki seng bhalang mizo ba pher ki ba shakri hi pat mizo ki barang sakut shabar jela bar ki bam yo alat banon phai shala ka shnong na jong u menteri rang ba ulakan tu ki pat ba baro banang kersan ting da ka ba penno jingrap ha ka CMRF uong ba ka long ka badon kamban kiar na ka bakum ka nukuno ka jingya kawang kati hagani ka por bat banyay beteng ka jingya trelang kanang man poy siya ka thong jong ka jingjam. Menteri ka tanar puliya puthi jong sarkar Meghalaya uba lakmen rumboy ula pentip ba ka jing bishar ni jing karek ya ki kot tho examen jong ka secondary school leaving certificate examination SSLC ya ka bala penlong da ka Meghalaya Board of School Education MBOS deben pendep no hapo ka live huwi trik ujemang hajar arpo bat ya ka result pat lakmilin ti ba an sala ban penmi no hashwa ka shipho trik ujliu. Hakabay debi ke examen jong sautuli ki paper ki barang sa jong ka higher secondary school leaving certificate HSSLC ya ka bala haban pensange namar jong ka jingkhe ka khlam COVID-19 u menteri ong baki ang not banyo penlong no shen lakum no nado ka arpho tare ujemang ter Hak Meghalaya kum ka sinjam ka ba banya kun presya ya ka COVID-19 ki shnong ki babon ha ki thanong kandong ki labo ila ki jong ki jaka sa ki bakarpang lani ki quarantine center ki bala biang lut ya baro ki jingdon kam khnang man ya obu karpang ya ki to ki brio ki bawan phai shala shnong na shabar bakum joru i ki to ki batre hapdeng ka jings ir na ka jingpang anbu shwa ya ki khat sausngi ha ki bakum ki te ki yeng ha shwa bekin rung sha shnong
Menteri Katanat Social Welfare jangka Meghalaya ubak kermen Shilau ong balajan barok kisnong kamtam ekito ki Bahar East Giant Hills District kila depan kre iki quarantine center nakabenta kito ki brio ki bakwa wan pai sha shnong la jong. Ngamar baladon ki nongpang COVID-19 ha East Khasi Hills District ki nongshong shnong ha ki jaka nongkondong kila sngaw kuslay bat kin ai la ki brio na bar ban churung klem da sa shwa khat sausngi ha ki jaka bala penkerpang ki bala biang lut na dong sedong kuntup ru ya ki kalikit nongpang. Halor ke jingkili la kishnong ki pan jingerap ni em na sorkar jela menteri ula jubab da ka boong baki shnong hanong kondong kila pendut hinala dia na dong sedong klem pan jingerap na ka sorkar. Kani ko kubor kawan shibina ko All India Radio Shillong. Menteri ke Sorkar Meghalaya ubak lakmen rumboy bapak ya katanat puli puthi upentip baka tanat trekam jong kan sa perkhat iki lat ban yo pleno iki school ha kani kata yo ka banwan. Uong baka Sorkar kan sa shim ya karai lakan pli ya barok ki school ha ka jela shisin pli la ne kindiat chua. Ka Sorkar kan sa bisharu lakan pli shua tangi ki kelas ki badan kam kerki ke jing hikai ni ka lak ban rai da kumwe kat kum ka longkaman ha ka jela la jong. Ha Tripura ha preng ka jing ka bami na ka klam COVID-19 lawan sa ka jing syak dan syok maryang da ka eryong ernget baru kriya ubajur ha ki benta pa pher jong ka jela ka balak ta ya kumbasan spa tli ki yeng bat pendu ru shibon ki jakarep bat iki jing rijindo. Menteri rang ba ka Tripura ubi plap kumardip ulalet mar syakite ki jaka bala syakta na ka bor maryang banyak bishar hidalade ya ka jing julor baro. Menteri rang ba ula ai marsan hajar tingka ya ki longgieng ba ya kendu jing kum ka jing rap ka bekerki na ka liang jong ka sorkar. Uang ba ka sorkar kan sa ai jing rap ru na ka benta ka jing do ki marrep bat ki we ki jingri. Ka sorkar jela kala da penbenaban ai mar khandai pusan hajar tingka na ka benta ki longgieng ki bla syak ta jur na ka eryong ha ki ba ki yeng bagi syong kisa kila julor shibun. Ha Manipur ka sorkar jela kala rakhi ya ka khongjom de minhen ka si kum ka dak ka jing ka mau buram ya ki riu shilur ki bla ya khon hak thama Anglo Manipuri ha usnem khat praspa khandai phuwei. Menteri rang ba ka Manipur Biren Singh lembar ki wei ki menteri sorkar ki MLA ber ki officer rang ba ki lalet ban bu sentio ha umot sakan mau ubadon ha Thobal district. Laju rakhi kan mau buram ka khongjom de manna usnem ha Manipur ha ka arphulai trik uyayong ban ai buram ki klawat ki bala IT la ka jong ka jingim ha ka jing khun persha iki nongwei ban yada ya ka Manipur. Mentau snem ka jing rakhi kala long ka bakhamper ha ka ba ka sorkar kala khang ya ka jing lumbriu namar jong ka jing pakhang ha ka baide ber ka khlam. Menteri ke Sorkar Meghalaya uba ya katana jong ka koi ka khia uba Alexander lalu hek uong ba ka sorkar kan sa sedang penyak no shen ya ki arpusan tliki kalikit nongpang ni ki ambulance ya ki belathiet na ka songpisa Chief Minister's Relief Fund CMRF. Uba AL hegu ong ba yamentahi kitegi kali ki don hakti jangka 108 emergency services. An penan kami kitegi ambulance kerpang na kapentaki nongpang COVID-19. Ka sorkar kadang pen lejingmut ha ka jingtung ya ki brio ki benya ya kitegi kali. Uba AL heg ulai thoru ba ka sorkar kan sa penan kamru ya ki syakri jangka 108 ban syakri lang ha kitegi ambulance ki bethamai. Ha Assam lami ka wei ka jing hikai bat jing pensawa pat ba ka ba ong no face without mask lani wat pen pawi ka durkhmat klem datap ya ka. La sedang ka tiga jing pensawa pat ba di buat penyak jangan North Salmara Subdivision Habonggagau District. La rodak iki kenon trekam ha ka bala penlongkongsan ya ka jing tap ya ka khmut bat sentur habaro ki jaka pat ba. La mana ba ombet man mi na la yeng ni ki jaka trei klem da ya ladi. Ka khubor sorkar ko ong bala pelongkong san ya ka jing tap mask ka balong ka jing persyang ka baningkong banyada na ka COVID-19. Ki bor penya district bat ki pulit kila samu ki mask syaki brio ki baduk. Katu kini ka khubor kala kut baklawan shpina ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha ka por phrabaji nginya so ba Daily Station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbuat da ka khubor phareng ha ka por phrashting. Kini ka All India Radio Shillong smabhaban amantai ki khubor na Delhi.